Ka dor bersenong maupun ka bahap hapo ka right madan kerdam Haribaho district. Kan penlong ya ka fit ha ki arsingi lenter kata ha ka artarik bat laiterik urumpang arjar arpsau. Hagene ka fit kindon ki jingi lekai baper ki bakentup kum ka football bat kiwi ki jingi lekai nak bantagi knarit bat kum juru ya ki samlah. Ya gane ka fit on penlong ha kisnong maupun. Shushu ha gane ka fit labu ru ya ka lagi draw ha ka bagi nongjob bat ki pabiang ka nasib kin yora ya ka bike ha ka kusnam ka badengkong bat ka laptop ha ka kusnam ka baar. Shishu ha ginik arsi lenter kan donru ka hausi bumper ya ka balabu da ka song pisa ka basan hajar tengka ha ka dor tiket ka ba shispa tengka shi tiket. Kata ha ka singsdang lane ka arterik urumpang arjar arpsau. Bat ha ka singi ka babut ka badi ka singi penkut kata ha ka laiterik urumpang arjar arpsau. Labu ya ka kusnam kepada kesong pisa ke shilak tengka bat ke tiket ha ka hausi bumper kan long laispa tengka si tiket. Kibako aban tip company asyushu ya kena fit bat kita gijing lekai baper kin pun syakin nong peniat hau number kendai lai nyu pra iwe pra lai kendai ar lane henriu not kendai ar not iwe pra henriu nyu.